U Bah Himalaya M Shangpliang uba dei u MLA ka Mawsynram u la ai ka jingkular ha khmat ki ASHA bad ki Anganwadi ba un sa bud dien ïa ka jingeh ka jong ki bad khamtam eh ha kaba ïadei bad ka jingsiew ym tang ha Assembly hynrei wat ha ki office bad kumjuh ruh lyngba ka tnat ka koit ka khiah bad ka tnat Social Welfare ha kaba ïadei bad ki mat jingdawa ïa kiba u la ñiew ïa kiba dei ki nongtrei ba ha khmat eh kiba ïakhun ïa ka khlam COVID-19. Ïa kane u Bah Shangpliang u la pynpaw ha ka jingïalang ban sam ïa ki tiar jingïada bad kumjuh ruh da ka song pisa sha ki ASHA bad ki Anganwadi ban ïakhun pyrshah ïa ka khlam COVID-19 jong ka sector Mawsynram, Sawsymper bad Lawbah kaba la long ha Sohklong ha Parish Mawsynram ha ka jingtreilang bad ka Rotary Club of Cherry Blossom Shillong ïa kaba la wan ban ïadon lang da ka Kong Melanie Pariat kaba dei ka President bad ha kajuh ka por kaba dei ruh ka khun jong Bah Shangpliang. Haba kren kum kongsan u Bah Shangpliang u la ong wat khuslai ïa ka jingeh ka jong ki namar ba u la dep ban buh jingthoh ïa ka jingeh ka jong ki bad un sa bud dien bad u Myntri ka tnat Social Welfare. Ba nga ong kumno phi expect, kumno phi mut ba kine ki ASHA jong ngi kin leit ban ïarap ïa ngi. Nalor ngi khot ïa ki kum ki frontline workers. Nalor ngi sngew ba ki dei ki shipai jong ngi hangtei ha madan. Bad ba kin ïaid khlem don jingïada. Ba haduh mynta kane khyllipmat nga ong ba kim shym ïoh wat tang ka mask na ka sorkar, kim shym ïoh wat ka sanitizer lane kano kano ka jingïada. Te kumno ngi expect lane ngi khmih lynti ba kine ki kong ASHA jong ngi kin shakri ïa bynta jong ngi. Kim shym kynrang dien, ki la ïaid shakhmat. Haba don ka duty ba la khot ba ong ba la don nongpang hangta, la mynmiet la mynïong ki mih na ïing ban leit ban trei ka kam. Nga la kren ha khmat u Chief Minister, nga ong ba kumno haduh kane ka khyllipmat ba kine ki ASHA kim pat ïoh ïa ka jingsiew jong ki. Te u la pyrshang ban kylli na ki officer. Ki officer ki ong ngi la pyllait. Lehse ka sa kut hangno ra hangno. Kata ka long ka jubab. Ki ong ngi la pyllait. Ka sa kut hangno ra hangno. Kata ka mut ba kim kit khia. Ki dei ban bud dien ba balei ka sa kut, hangno ka sa kut. Khnang ba ka pisa kaba la sanction na ka sorkar ka dei ban poi haduh ha account jong ki ASHA. Nalor kata ngi la kylli sa ki incentive. Nga la kylli ki incentive shaei ka jia. Kaei ka daw ki incentive ka jia. Ki ong ngi dang ap ki sanction na Government of India kumta ter ter. Te ong lei lei. Hynrei ka pisa jong ka COVID duty ka dei kaba kular da ka sorkar jong ngi. Ym dei ba kular na ka sorkar kmie. Te haba ong kata ka 1000 tyngka, ngi don katno spah ngut, katno hajar ngut ki ASHA hapoh ka state. Tang 1000 shi bnai, kumno ngim lah ban siew ïa ki. Kata ka long ka jingkylli jong nga ha khmat u Chief Minister. Ka sorkar ka la sngap ïa ka jingdawa jong phi bad ka la pynkiew na ka 1000 sha ka 2000 tyngka. Hynrei kata ka shu long tang ka jingpynbna. Kata ka 2000 ngim pat ïohi haduh mynta. Phi la ïohi ne em? Pat ïohi em? Wat khuslai, ka 2000 ka dei nga sdang shuwa ma nga mynta ka sngi. Kato ka song pisa kaba phi ïoh mynta ka sngi. Ka dei ka 2000 kaba nga ai phi iwei pa iwei, i kong ASHA, i kong Anganwadi. Nga kwah ba ngan sdang ma nga. Ngin pynkai sa katno por kan shim ka sorkar ban pynpoi kata ka 2000 ïa kata jong.